mas berkuji ni dua yang kebentar I ales sana diamond kongji idap singka. Resta mas berkuji nomor laispa laipusa. Laispa laipusa. Ngu yaw Jisu nagabenda kanega sngi kamdame ngi duai lemba ka jingya side lem jonga Bridget Bakuit Sweden ngi buya ki jing dumu lemba jonga ngi duai ru nagabenda ki ba pangi ba shitambaro ki ba wan minda ka sngi ban sha duai shapin koit daw Jisu ngi duai ru nagabenda baro ki program ka bangi piniaid Kamdame arpusan arpuin ritarik na benda ki prayer group jangan stoin diocese paro kadon ke retreat pau jisuin karko ya kada retreat itu wairu na benda Mother Joyce bada Sister Blendina ki balawan jingo yangi ki ban late pai menda kasngi pangi duai na benda ke jing demu jongki bara bakin poisuk poisai sha ka jing late jongki Ivanra baharo ke jing demu shimet ni duai pau jisuin ben gantang yangi Ha kerteng uppa baru kon baru men siyem bakuit Amen. Kajinga jong utrai jongi Jesus Christ pat kajingir jong ubleng lem pat kajinga silok jong men siyem bakuit kindon rengkat bat pi barro Rengkat bat piru ko himen ko para hagi jimpuli mindakas gingi yosngo kajingur jong ubleng halor ki pai di Israel bakila kletno ia ka jingkurku jongu baro bat kila mi nakamat uble bat kila leitno shakiwei patki pukri kabam ne kane kalong ka jingur jongu ble kabam mut kila wad ya ke pinsabha ya ka perte bat kila pensosi ya uble bun sin wat ladang ilong kristan wat ladang ilong ki bamane don gi por kabawan ke jingtenju ngingop ya kie baro jang kane ka parte pan ngi pensosi au ble lese ka pop jangi ka jingle jangi ka jimbam nge jangi jimbam shania jangi kalaban pensosi au ble tongin sange por hadu kat no ngila pensosi au Jisu ha ka bangop ha ki pop ka we hadin ka we pat bangi kuslai bangi rai ben pan wan pai sha Jisu sha ka jingir ka jungu sashasin Jisu bayir sait kur yangi dagas namba kardor jome na kini ki po baro ki ba ngilale ha ka jing tolot jangi nga pla ha uble badon por baro badakapi ko himen ko para pangalale pop shibune da ki jim prakat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakra pe janga Namar kata ngakarpadi ka Maria bakuin kabayaisa kataisoti ya ki angel bakiri kuin badia pi ko himen ko para benduai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nisne yangi padendala map iki pop jangi unyalam yangi shaka jingi mbam jukut Amen Triken rago is there
nia duai ngi bu ya ke jing temu jangi bhara lemba ke jing ya side lem jangka Bridget jangka Sweden ngi duai na benda bar ke jing temu shimet ngi duai na benda mother provincial bad sister Blendina kat bagi late pai paga borjisu kanang seizo hello jangi ngi duai na benda ke bapangi bestam bhara ki ben sawan kam karpang benda kasngi ban shapin koi dau jisu Koblei me ubela ialam iaka Bridget bakui ka Sweden lemba bun gilindi jangga jingim badha ke rukam kabapela melahika yaka jing start jangga dempana lemba ke jimpuson yaka jingsha shitom jongu kun jame to ai hangi ba da ka bayai hok ha ka jingkot jame ngilla banwad yame habaro kie da utrai jongi Jesus Christ kun jame uba im bad sanchar rengkat bad me ha ka jingelong kawai jongumen siem bakoi ublay junom la junom Amen. Kajumple naki kitab uji Yeremia. Kaktin utrai kalawan hanga kaong. Hilet bat pinbana habayos ngau ya ka Jerusalem. Kumne uong utrai. Ngaken mau ya ka jingsbun ka jinglong samla jong pi. Ya ka jing I jong pi kum kanong lek kurim. Kumno pilabut yang hari kenja. Hakari kaba om syambet ai. U Israel ulong ubakut ya utrai. Usok nengkong nakajing od jong u. Baro kibabam ya u kilakit pop. Kajing sniu kalahiar haki. Uong utrai. Bat ngalawan yalam ya pi syakari kabasaiso. Bapin bam ya usok jongka. Bat ya kiai kibabha ki jongka. Hendai anda pilawan rong. Pilapin bersih ya kari jonga. Bat pilapin long ya kanong pateng jonga. Kajing ijli. Kiling do kim shimong. Hangno udon utrai. Kito kibabat ya kaan. Kim shim itu yanga. Kinong sinsyar kilanyaw ben yanga. Kinong itu lupa kilayatu da ubal. Bat kilayabut ya kiai kibampen mentoy. Tus ngau ting pi ki beneng ya kane. Tus ngau kendet tudas ngau si ting e uong utrai. Namar ki pa jonga kilale artli ki kam sniu. Kilalendet yanga katalong jong ki baem. Bat kilati ya kapukri na kebentai lade. Ki pukri ki bapay. Ki bamdan ki bamne ai. Kaktien jong utrai. Yesunggu ia ublay. Samlai pun riu nomor news pak khatra. News pak khatra ngindrai dikot nadu sound riu. Oh
Hallelujah. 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 Wat benesu yaki donotong pinuntai kasih. And it is Shashkari Kasur Jamutrai. Hallelujah. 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 Utrayundon renkad bat pim. Renka bat piro. Kajimpuli naga gospel bakuit kat kum Matthews. Kaburam hamegutrai. Kisindran kila wan bat kila kirli au jisu. Bale mekren haki daki parshi. Upat ula jubab yaki. Hapila ay bantip. Yaki jimaya jonga hima kabaning. Henry omshim la ay haki. Naba hauta ubadon endang aishu. Ba undup don pahu. Henry na uta ubamdon eye. Yanshim no wat yakaba udon. Naganega daw. Ngasa keren haki daki parshi. Namar ki peit Henry kim yo i. Kios ngo Henry kim shashkor. Lemne skoutu. Kumta kajingya tulupa u Isaya kala urlong tik tik haki. Pin ngap sa ngap Henry kalem skoutu. Pin peit sa peit Henry kalem yo i. La pin melen ya ka donud uni upain. La pin kelud ya ki skor jangi. La pin kap ya ki kemat jangi. Yo bakin yo i da ki kemat jangi. But kin yo snow da ki skor jangi. But kin shembang da ki donud jangi. But kin pai shanga bangan pen koi yaki. Henry suk ki kemat jampi. Namarba ki yo i. But ki skor jampi. Namarba ki yo snow. Sishanga ong happy. Bun ki nungya tulupa. But bun ki bruyu bahok. Kila ang nuod. Ban yo i. Ya kata kabapi yo i. Henry kim shim yo i. But ban yo snow. Ya kata kabapi yo snow. Henry kim shim yo snow. Ka gospel jong utrai. Kajingara yame kukris. Ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ. Pindakas ngi ka balang ka kin maburom ya ka Bridget bakuit ka Sweden. But ka Bridget bakuit ka Sweden kalong ka longkumi badon prangut ki kon. Henry kala yo pediang ya ka jingkot kerpang balong rinium pat kala seng kawe ka seng rinium. Bad ujisu la yid ya ka haddu kata kata. Bad ujisu la penpau haka shapanga jingsha shitom jongu yaka. Bad de lembag ka jing penpau jongu jisu iya ka Bridget ngitip haka poru jisu shashitom shuaben yap. Ule yomad haka medjongu kumba 1,000 praspa saupu tiligi jimmong haka met. Ujisu ula hikayaka, ula itu haka, bangala shashitom katne tiligi jimmong haka met jonga. But ngi barabor ngi peit yaki jimmong jongu Jisu katto katne tili kabakongzan. Henry nadu kapor la kem ya Jisu, hadu kapor Jisu la ya uladon haka met jongu lemba ka jing sembat ne lemba ka jing kelon bunsin da ke di bana kumda ter 1,000 praspa saupo tiligi jimmong. Kade Bridget bakuit kala itu ia ka balang bau Jisu upen pau. Kumjuru ka Bridget bakuit kala yopidiang bun gi jingai haka jingim jangka. Kala yarap ya ka balang banyai syakamat
lempa ka jing yo i jongka bat ka jing pin pau jong Jisu iaka kabalang ka pediang ia ka jing pau jongka bunsin kabalang ka pin Petru ia ka jingim ha kabalang lemba ka ne ka jing pau bad ngilong ke bala kerku namar ngidon kawe ka relik jongka Bridget bakui jongka Sweden hangne ngaru ngalingo nangno ngayo kani Henry haba ngala lumban bu ya hinyutili ki relik jongki rikuit hangne hapedeng kawe ka relik kade ka jongka Bridget bakui lese Jisu hi ulamut ya kane ban poishane kanamba kadba ha ka retreat center ngi puson kam jiliu ya ka jingsha shitam bangi duwahai ka Bridget bakui ru kanang yasait na ka benta jongi ko himen ko para haka jingpuli habangi peit ngiosngo ujisu wangnut halor keke baro kamdame yaka jimbam shashkor jonki briu halor keke bara ulahikai but haka jing kitab Jeremia ngiosngo u Jeremia nungya tolopa ula keren yakaba uble ula angnut pila kelalong ki briu bam snongu pikalat lud ia ka jingim jumpi kumno ublay wala penyai dia ka jingim tandang kane kalong ka jinglong jongiru bun ki briu haka por dang kinna kilong bariu baleba ki maresha ujisu ki duwai kilong ki bakam kit kiaba ia ka kamera kadbanang he karung hangi ia ka jingchai tu lese ka jing salia ban duwai ne ka jimbon kam kapelong yangi ban kalat bon sin iaka jingriu ble but news ngo Jeremia wala ong ya upai di Israel uble ud halo jambi uble usngo si halo jambi namarba pila kalat yanga katolong poliu ba imba ai jingim yapi pila lindat yanga nanda pila letino yaki pukri pukri bam ne bunsin kane kalong ka jinglong jongene ka parte ngi wad ya ka jingsno ba jong ka parte ngi kam la ngi perkat ya ka jinggamen shipo jongene ka parte but ngi ngeit beach bunsin ne shapin shoy shapin beach bun gi jingitan na jongene ka parte but kadon ka jingtinju ya ki brio ban wad ya ka jinggamen shipo ne jingtingan shipor ke jingsno ba shipor da kaba ido ya ke jingidu Jisu jingidu palai kane kate ke jinglong jangane ka parte bado ublai wong pila lendat yanga ka umpoliu ba ai jingim tang ublai ulong ka umpoliu basisha bala banai jingim Henry ka parte ka ong komno menda yangi piwachato pi yaishato habadon ke jimpang jingshitam buun ke brio ki ang o ladapi pang komne lei sha uta ubrio sheik kata lei sha kata ka brio lei sha uta onongkinia sha lei sha kita ki baduai kumda ter but ngi koloi ban ngeit kane kalang ke jingur jongoble ba ngi wat ye ki umpoliu bape umpol ne pukri bape pukri bape kabamot ka kanum ne hangne ublay wong ayu ka jingkamen si por kamla ban yalam yangi shaka jingkamen ka bapura kane ka long ka jingmod ka ba kaktino ublay ka nangda ben rap shushu ya kane ka binda Jisu ong komno ki nongya tulupa bad ki bahok kila wat kila trang dik ban yotsngo ya ka ba ngakren ben yo yakaba POE Henry kim shimla yosno wat la dakila trang kai ka ba Jisu umud banong Jisu kedau hangi yakinong ya tulepa Jisu kedau hangi Abraham Moses but baro ki bakrao batri jonga jutambarim kila trang ben yo ya Jisu namar ha ki jingto bakuit ka kedau hangi siapanga jingwan mesaya Henry kim shimla yo kila tip mesaya unsawan minta Jisu wong ngayeng hakama jumpi ngakeren hakama jumpi Henry kibriu pad kim treban snap bale kim treban kongu namar ki ong kamla ya ki pukri ba pe
ban ya ka pukri ba ai jingim kane kalonga jima kane kalonga jimpang jongene ka juk ka jimpang jongene ka juk kalong ngi suk ban ino jisu ngi suk ban ino lindat ya ka jingi kai jong jisu nang ta ngi piam lot ya ka jingi kai ba tok jongene ka perte ngi long ki brio ba ngate beach. We believe in the untruth. Ngipdiang yaki kabam shisha, yaka jing shisha suki palat banrung hapo jangi. Nakata kata ujisu ong. Pio I henre pim pay. Don bon gibriu kidon gi kemat henre kim yo I namar kim don kata ke kemat jang ka jinge. Bon gibriu jangan ke juk kapaminda kim da kum gini ki kemat. Ki peshipet henre kim yo I. Ki snap shi snap henre kim yo snow kim shashkor ya uble. But day na kata kadau jisu la ud ula ong kinong ya tulepa but ki bahok minchua walada kim don lad ban yo I ban yo snow kila trang kila ngeit hakaktin henre ngipat ngilong kam kurku na kata kada kabangi deke yakas ngi borom janga Bridget bakuin ujisu penpau lemba jangka kaeka ba ngimpa dioi buon gibri ngimpa dioi yake jingsha shitom jisu henre ujisu hikai kawairu ujisu la hikai yaka kawai ke jingduai ujisu wong lada pikwa ban yomad yake jingaye jingurku janga jingsha shitom hake jingim jombi duai katsan tiliki kopa jongi but katsan tiliki kuble ka maria man kasni but baro shisnem pensaya mar jingaye kam karpang don bon gibriu ki budia kane ke jing duai ki duai katsan tiliki kopa jongi katsan tiliki kuble ka maria man kasni te ki amad ya ka jingit ka ba palad nama ujisu la shashitam halor ka dem pana namar bale bangin roy ha ka jingidu bale te minda don bon gibriu ki budia kane ke jingi kai kabau jisu lai lembaka Bridget bakui to lese ladangi don por ngiru ngi perlong ya kane ka jing duai kanamba ngila ban puson jiliu ya ka jing sha shitom chungu jisu ai bau jisun karku kardo yangi ha kane ki yukerish bakui bangiru nginang jahan badu jisu bangin peit ya jisu ngin snap ya jisu bangin kongu ya jisu bangin id ya jisu ha ka jingim jangi jisu be id karku kardo yangi pensle yangi bangiru ha kane ki yukerish bakui in yamad kumba yamad yaka Bridget bakuit ka Sweden yaka jing shashitam jame bakala roy haka jinga bakala yarap yaka balang haka ba yopidiang yaka jingar ko name ngiru ngin yarap bante yaka balang ban lumlang yaka balaja lemba ka jinga ka ba roy hapo jongi enyaro ya utrai Jesus Christ chinom lai chinom amen. Ko himen ko para tongin yang bangin plai ka jinget ka jongi nganget Au blei pa bren bor baro long tai ka beneng ba ka tendo but how Jesus Christ kun ba marwe jongu utrai jongi yau bela puna men sim ba kuit yau bela kana ka Maria teisoti yau bela shalabin po Pontius Pilatus la sanar pana yau la yap la tep yau la hiasha ki bayam Agasni ka balai la mi pat ne gibaya ula kiu shabane ushang shakamon play pa badan bor baro nang da unwan pat tan bishari gibayin ba gibaya ngangit hau men siem bakoi haga balang catholic bakoi haga jinya silo kirikoi haga jimma yekipop haga jimmi pat kado daga jingim bam chikut amen Lai spa prapuwe Jesus
kaya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jompi kalong ka pa pidiang hun hau blai upa badan bor baro to try putting jinknya di jongpi na kapata ke ro ro mo kete jongu ke jing to yangi berkabalang ku jongu baro kuwe ko blai me uba ha tang kawe ka jingkinia ba jenai tam mela pinpura igi jingkinia ba rim baro bala bu daka ain to pidiang yaga jingkinia naga shakri be yirjame but kerku kumju kumba melale yaga jingtarwa jungu abel ba kumda yaka ba mangi shimet ngila tarwa ha ka buroms em jame kan min doi naga benda ka jim penim ya baro daw Chris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim ringka bat pi token tiu yala ki donut ikin tu yaki shau try tongina ingu ya utrai ublei jangim ka shong hok bat kate dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadai ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa bakuin ko blei badan bor bat bam jikut namar haki rikuit ki bela pinkantang yala day hau Chris nagabinda ka hima bening kalong kabade hok benyaro ya ka jing suma suker ba perla jame da ka ba me kot biang ya ka jing long briu sha ka jing kui ten rai janga but me ver ya ka ben mar hang ne ha perte ya ki jingai ya ki ba enyo ha ka perte batimai bat kumda rengkat bat ka kinhon jangi angel bat ki rikui yaro ya me bat ni pen bana kalem sangeng himen ko para ni duai da ka jing rio play bangin dap da ka jingai jang ka beneng kat ba umen siem ba ko wan hia halo jungi ngirungi duai bangin ya ma dia ka jing sha shitom jang Jesu bangin nang penjilio ka jingi jungi badu Jesu bala sha shitom na ga benda jungi komba Jesu la penjilio ka jingi jang ka Bridget ba kuit ka Sweden ban ya ma dia ka jing sha shitom ban roi ha ka jinga e ha ka jingim janga mangiru nginaiti para ke jingang nut pau mensim bakud ni hikai yangi kumbawla hikai ya ka Bridget bakuit ka Sweden dashisha melongu bakuit ka trai ka temei jong ka jingkuit barom namar kata ngi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umensim jame kum ga umjer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi u Jesu Christ hakapor baladino yawu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yawu
badula ai halage senran u ong tu shim bato bam na kane pi baro na mar kane kalong ka metjanga ya ka ba naiti na ka benda jompi kaju karukam endala la yabam ula shim ya ka kuri badda ka ba ai ngu biang yame ula aya ka halage senran u ong tu shim batto dina ka ne pi baro namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jonka jutang batimai badbam chikut ya ka ben pen mi naga ben da jumpi bad naga ben da ki babun naga benda ka jingma igi pop to leya kane ban kan mau yanga kusnam bakar dor jangu kris to sait ku yangi sait ku di ki mensiam hadim pen ku pen koi pen kia ya ki bapang gi bashitom baro ya da yangi nau bamen ka jingmaya jong ka jinge Kata sin bagi madure bagi didakane kakuri ibendaga jingyap jong namar kata ngi ke pen menda ya ka jingya par ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upu jang ka jingim badia ka kuri jang ka jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ben shakriyame da ka bas ngevrit ngi karpadiame ba ngi ke bayo benta hakamet bagasnam ukris nginlong ke bela penyateli kawe da umen siyem bakuit token mau ko traya kabalang jame kabala priyang hasatala kaparte bato penjana ya ka ha ka jingir rengkat badulio upa bakui jangi uwilbet bishop jangi bad bahar ki lingdo bad ki riniam token mau lemru ya ki himmen ki para shinrang bad kinte ki bela yutia da ka bakarmen ye ka jimmi pad bad ya bahar ki bela klat no ha ka jingis ne jame top diang ye ki shaga jingsha ka kama jame to isne yengi baro ngi karpadiame knamba rengkat bat kamaria teisoti bakoit ka kamejong blai u joseph bakoid kurim janga ki apostol bakoit ka bridget bakoit ka sweden u francis disease bakoit bat baru ki rikoit ki bela pensaba yeme pateng la pateng ngilong ki babit benyo bendalem haga jingim bamjikut bat bangini ro bat pendon buram yeme da ukun jamme u Jesus Christ dawu lembadu badhawu kanlong hame u blay upa badan bor ha ke jingelong kawe jungumen siyem bakoin baro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen. kohimen ko paratong induwai kumba jisu lahi kayangi nagabinda baro ki jing tubo jangi induwai nagabinda ki prayer group ki bawan jonga diocese ki wan retreat nadu sngi saijain ba kinio jing yamad kinio mad ki jing idu jisu induwai nagabinda mother Joyce bad sister Blandina ki the pensalate pai pela wan jingo ingi ba ki jing tubo jangi baro kala masaiso kin poiso poisain Iduai ru naga benda ki bapang ki bashitam ki bakar pade ke jing duai don ki kulung ki bapang don ki samla ki bapang don ki longkomi longkopa ki bapang don ki mei di pait ki tiapang iduai na benda jong ki para kopa jongim Ba habening kalong kapakui kristeng jame erwan ma jame kalong kamon jame hakin daw kumba bening
Tuai ni minta ke jimbam jengi kabalagasni. Pada maaf ini keringkang jengi. Kumbai runi maaf di beberes ni. Pada dilam ini sangat jimpen shoy. Henry terlait ini naga basniu. Top light yang ingi karpat kotrai naga jing sini baro. Haga jing spoon jame. Toai jing suk jing sign haga sngi jengi. Kenamba daga jing arab ke jing isne jame. Ngi light barabon aka pop. But ngin yo jing ada naga jing jinjar baro. Kadbang idang up kemilinti ya ka jing kermen bakui. But ka jing wan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ. Namar ke cume ke longkai ma ke cume ke por buram tawa junam la junam. Kotrai Jesu Christ me ubela ong haki apostol jame. Ka jing suk ngai I happy. Ka jing suk janga nga I happy. What pe digi pop jungi Henry ya ka jinge janga balang jame. But ha ka jing spoon jame. To ai haka ya ka jing suk. But ka jinge tele kawai kat kum gamon jame. Mame uba im bada basensha junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai kandon barabo rengkat bat pi. Ringkat bat Dap ta ka piru. jing Indo Kristo ngini ai ngu markelia. Kukulang kadumai, bikin kita berdaya, usul senayagi. Kukulang kadumai, bikin kita berdaya, usul senayagi. Kukulang kadumai, bikin kita berdaya, Tuhan Yesus yagi. Hakami ukon lambro jonga bale. Hakami ubaket no ka pop jonga perte. Sukito ki bala karsha ka jing kawai jonga ukon lambrot. Bukan rat ngulong besong hok aman rung po kaying junga. Ray shong aktin kamasim junga kasiyai. Kamet bagas nam jonga Christ kan riang asha ka jing impam chikot.
nega kelepa bala kerku aga mangela yo media ya ka met patas nam ju kon jame angani ka communion bakoi communion ila pediang ya me ko Yesu aga jinglo ko blai jame pamelawan ka po ka dono jame ka bangila trang ya me ka bangila id ya me ko pamela pensawaya ka su imuyo ki bala dono aga jing trang kila ti ya ki ukri mamne Yesu ilong ikon bawan ya me o bolio jingi Banginum kelat ya me, banginum lentet ya me. Yesu ialam yang isya ke jingyam mat kerpang ya me. Lemba kene ke kinia ke kriam bakoi. Yesu ialam yang isya ke jingyam mat ke jingsha chitom ya me. Pamenang peste halu chani ya ke jinga e ke jingkar ko. Kumbagas ka berjet kalayo mat ya ke jingi. Yesu kerdo yang ni. Lemba ke jinga silem jaga berjet bakoi ke Sweden. Man iir shirham ya me. Men jag snor jag mig, men jag är mig, men jag mar jag är jingir jag mig. Och Jesus mig, men de har ka jingir jag mig, men de har inga sen jag mig. Kartu kardo jag är dig langa mig langa pa. Kartu kardo jag är dig bappa ki bachitam baro ki dua imenda. Ay bagenang jag mar jiko jikya men siam. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, karso yagi bengoy digi. Bengoy digi bapangi beshitam bara Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, I boring it, Jesus, I boring it, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. Tos ngusene bendonlem bat ki pajame ngi karpat kotrai. Bat to yalam ya kitu kibamela pendap da ki jingmaya bakenja bane. Bakenjam na ka jingim barim sha ka batimai. Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkat bat pim. Engkau berfirman. Blay badan bor baru in karkoyapi. Uppa baru kon baru men sim bakuit. Amen. Ya lesuk ban bana ka kubar baba jang utrai da ka jingim ka jompi. Yesu yau blay. Laispa kat kendai. Kumbagalah kapa menikong Junta berabor Jinam ha jinam amin. En je rouwt raadje Jezus Christus. Jinam ha jinam amin.